Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shillong, it's been too long. It's Ronan Keating and I am coming back to India. Finally, I will see you there at the Cherry Blossom Festival, November 19. The smile on your face lets me know that you need me. It's the way you make me feel. It's better than I've ever known. Ha kalumpung penina miki film kabaan sa pelong ha kani kanong ba Shillong na du khandai hadu ka khatwei trik mentau banai nai wing 8000 arpulai antip kum ka Kelvin Cinema Festival 8000 arpulai. Hagani ka Lampung, kaway ni ki film lengkot, kabala Shah Jied ban yok rung, hagani ka festival, kadi ka gri, kabala thao do Samla, febat lengdo, ringkat ka kunhun Jong u. Kaway perkadi kabala ay kerteng jelop, kabala thao do Samla eldhar, ringkat ki parlok Jong u. Bat kabalay, kadi ka film lengkot, kabala ay kerteng kapateng, kabala thao do Samla, san kirang kongwir, ringkat ki parlok Jong u. Bat yagi ni kilai tri ki film ansapen I hakash potrik mentau banai nai wing haki hall ki badan Hastit Central Library Shillong bat hasusu tham auditorium. Sedang mensutanat kini ki kamshna film na dot ki pangdang late college pangdang late mass pangdang pulih St. Anthony's Mass Media Department tinga sha pani thu ya taka world cinema ti de nang to hi ngasdang men pershangshna short films begini ki berki perlo jonga itu bedi kumki college projects ti after ngashile freelance work jo kapor kumki music videos ting ayo kata kaya jing penshulur kan bun kiliang ki bulai ikam jonga te ngaru ngasmo yo mensiam ben penjanai shushui kata lenjo te da la graduation ngayo kala ben kuliah Satyajit Ray Film and Television Institute kan kebadan hangiha Kolkata but dina kani institute ba ngastu ngalayo shibun jimentoy but kajing tip pang jing shna film but kapag kamu kong santam pada kadai hi ka jing penshlo bajing amin sim yang kum imipa bangayo along kumangalong mata ki film ki bang nastnat benshna te ki hab ni genres ki baki cut dark comedy ne ki thrillers nastnat ni film ki ba ki badan jing pla lani ki mystery ki ba shot jing mud but ki bawa ya ka jing long jong ki bril stnat ki film ki bo pensang ke ngatang ban shna film shpang ka jilla bat ki brio jingiru ruwesni tangba daka style jonga pada ya ko bamtang rang play jingmut shwa ban pinbit shu ilade kum u cinematographer number kadi ka bang specialize tika kam hi sto ban sia lam yang ada kadi hapo jilla da Jong ne shabar jilla ne shabari ru teng sto bangadan kasap to bala I blade te man sa poishna shushu hi film la Jong akapo ka bansawan na song men ha bange sha select ane ka Kelvin festival nama ini film berit jonga kan sha screen lang bekiwi ki film ki bala poi kleng saudang perthe te ban shukran kelum te kane kalong sha u mau jam bahe yang benikong bangan yo mi perthe nalayen
ningkong nga nga sedang naka-feel nga sedang naka-music nomor bang kumajulong bro kena Khasi ti bunsin ngidan ka hobby mengikwa belong nong tem dia ngia sedang shwa nakabaya tem ti hapor mengi sedang mengi tem ngisi epic music videos sang kiwe ki ban ki basabar te nga kamau ba ngi kwa ba ban tem ki jurai kum jong switch foot de nakata ka jingkwa men tem jurai switch foot ni poi kan mau pe ya ka video thing stars te hapor mengi kata ka video nga mau ba ka ipla ba ki peni ba ki dan hapo jong ka biki long ngim pa ji kita ka long kada long sha ka mengim nak modern kan ke mengi nationally tinggi dak kamlong manusia ken kamlong shadian in terms of cinema te ngasih kwa ban tip kan kumno kile kum to te hapor mga wat jing tip kumno ngin le kita ngi kwa man video lang yel deru ya ka ban ngi jutam man shwa te ngastang banyo jengmut klinik ibre kan ba tapi kwa benang kha ban pule maskom man video te kum ta kan poro pas kelas 12 ipa yang ati ipa le bikom tengah-tengah top ipa ngani ka maskom tengah ngaong baik ba kadai ka bikom hadut la adab ngatrai steng jong snam ipa pen ia ka prospektus ngasapin ia ba ga kamdai ga bikom te kum ta hi snam nantar kam keran ya te nang tapat hadien nakajeng pet kita music video ngasih kwa ban sna baduk nang tengah stang ban poi ban persang penbuat shwa kenyat kat bala ti hadien kum tu ngi kedu ino hikai kiba yarap ingi bengin yang kam tam kan kum i Nathaniel Majau i si yarap ban bengin yo lat bengin ring video nani si hikai ngi kum no ngila ban kwa ban pelong cinematic ban shoot ban compare kan dei ba dari than ban shoot video format style kwa ipni kai kum no ban approach from a film perspective isang man pun ingir ki content namar bunsin ni par minang pule ni kong maskom ro na kan ki pun ibing film berem ho ki tanat mentar la he ni la nang ban bengin ken kori di film kan kam tam film citizen kien ai tamah tu par ngidang sedang kan mau ngiyok thiak ngi pet di film namar ba dang khana dem ka jumut je perkhat kan ya start ngi kwa ki punya start di kombinasi yang macam ipin ingi ki film ki ba kam ngi kamla bangin digest kama ipin igum gini ki film jong Guy Ritchie ipin igum ki film jong aku ke film berkaitan Scott Pilgrim versus the world against the world kini ki film kamlong fast pace kamlong ya bat ki youth te nang tu pat ngi sang ban smuthu ki techniques ki gini ki lighting na storytelling ningkong ni perkhat bi bakari tang naka rukomring tang naka iu kan hapor ngidang sedang hadien pat ngala ayat ngasutu ba teng da biang skot biang karukom light ro biang skot biang karukom frame da kamlong karukom tho ya story pat ya script kam internet ka shulong no video YouTube na video music video tu basya perform shalom sawa tu kan tiring sedang banwat nanti kuno ban kampen janai syu nak ba yathu daka narrative style kan ni sedang na tu hinga sedang sotu ba ka jing thrang jonga bangan sna ka dei kamna dei tantang ka music video ka khambun hi ya ka jingwa ban yathu khana nikong hapor ba ni yo jingtep ba ni sa Jied de ka jing keman long dam long bahasa Jied World Cup ikan subang de tangwa long haju por dan hijing seir namar bangi habane habi keduk bagi beri bana sabar gidan film bahasa Jied akan ka festival ru gide ba alet keleng-keleng ki festival de ni sutu anu jing duna jong la jong anu ki let's say ki strength but ki weakness jong la jong sutu ma tang ba haju ko poru ngilong ni along no ni lang song shit ni command ro kan ni yo ban dan lang kumba ngi fiha ka first edition jong Kelvin ni yo ni Shah Jied kata ro ma bengi pha ko ka film khateng with mi we te kata ka por ni Shah Jied tang bang ka mau ba i long ki ba penya yang film festival kan ki ong ba beli film china da ka ktin la jong
nomor ba dak tin jong hi kham song kya ka film nang ta de sa ka wei ka long no ba fin tho da ka english video khasi kin dan hi gi kin tien ne se kam da sngo kum ba kawan si shan ka sintur jong brio bakran ka tu kin tien kan sngo thu hi ba ka di ka second language kan de wat langi ngi haslong bun ngi kran khle bat english bat khasi tama abakut hi ngi tho hi pat de nên gọi mình pin isa cái partai rồi ki kwai bani ia ka tien jong hi kan balang gini dengan kemau ba ia kata hi perbik ia kata jing batai te kan ni ka film ngi sna man tapat ngia persang memperkhat nak kata kan ka kaliang nak khasi kan tang ba hafar ngi tho film pat kita tang arteli lai teli kidai la for ka film ka dei 4 minit 8 second tam kita tang dai ar lai teli kidai la nomor ba ngai di kam dei than banang ban tho khasi te man ne ka pen buon ni kata kentien ban keren bakla te nang la ba nai bu igi kentien ngin persang ban wa da kawe ker kom ya thu khana da ki actions kan nang de kir kom le ir kom yang ker kom igi long da ka body language kan ka jing long ka met ka phat kan te ta por bang kum ta hi por ba sha jet ni kong ni la kman palat por ngi la sha jet te menta pak ngi sang man pen khre lupa kum no mingin yelet kum ka team kum no mingin yo jing hikai sini kiwe but ngas ngo mga yoi sa kidan sa katu kan itli film ro ba sha jet na sini menta usnam khambun chu man ya ka first edition ngaso keman kan iba ngo shingan ro ba iba kila khambun ba sha jet tengah ngo yo men sema yo perlak ro ban ya dan lang nomor bating teng kumbaya lang la suong ba ban yo jing kai tang marway ro dan jing mentoi ra bam la ban chna film marway te mentang lai don khambun ngut kum let's say kum kini kiwi kim director jong pateng ru teng san ki itu ru long british perlak kumi fabat ru iba sha jet itu ru long minge itu ita kan tengah sokuman ma kan dai yo iba nge sha jet lang thì lẽ xe mình tao cái xiên bạn hôm nay tao mình trả jet bằng screen lẽ xe community ba way năng ngini yo some award kan lẽ xe yo cinematography nè ya ka direction nè scripting nè acting kat badai tao mà lòng dum yo ru lại yo lupa ka jing job ngi tam ngi yo ban screen lang baki tu bi film bala ya kalang berthai ong ngo dan lupa kata ka jing semua bala job lupa kan kajing sedang tangan ong nandum sedang red hi long gadai kajing lingba ki don ki parlok jong ki mama mo ki bas sedang ban ai ban bat ya kata ka handicap ni kong do par busit don gitu ki football match apa polo e dai tenang tu hadian pada ngalit pulia mah tenang ngalit pulia pada ngaklemut hiru ni kong ban pulia ya kan ka visual communication mah kabang pulia apa chanai tang ba pa dia kalong ba nadu ba por bang late 11 12 ngalit pulia science ni kong henry pa dia hang tu pa dia ngi poyas ngi don gen ngashim physical education tang ba kadon pa dia kowi ka course ka badai multimedia te hakata ka por pa dia ngashi tanap ba gen gi brio baki ichina ki graphics kishna ki films kishna videos te sedang ban chna gen ban utau principal jong atak school ram usi arab ha usia museum ha
Te dadap nang tu pada kita ki parlok ki bak kuliah hapo 11 12 ki ong kadon ko ka college bali mem det hang tama hapo chanai hi. Te dalam ada tu kalau ada minta jeng temu bangan kuliah kata. Te ngan selit kuliah pada visual communication. Dan kalau alit kuliah visual communication pada kan sedang susu kajing sengau tenat kumno ban pej ngan ong ngadu kas por bas dang ban tho iki film. Usi ong beta professor yang usi ong bet ba Deban fall in love with the process, not with the end result but with the process. Dia kata hadu mentaru kadang sakut bet nga. Dia ngi sedang ban tho uang ban visualize ban da tho ban perkhat bet kumno ba phenyo i hapo screen. Iwei kat badan. Dia nang tu pada suki ngan sedang snaki music videos, sedang shandur wedding, sedang le videos wedding. Dia slowly pada kani ka jing kwa jonga pada ban shna film. Kalong kasawan kham hadian kan ngasa shna. Namar ki buon ki resources ki badan kam da shna film ma. Ngidan kam si buon bah. Te ya kata te ngi hab yarap iwei documentary. Mostly ngak si concentrate bah ki documentary. Tang ba fictional pada kawan nakani ka first attempt actually kade jonga kan ka ba snai kani ka pateng. Kadai first do but kani ka jing snai kani ka pateng ruem ka khana kani ba jrong ba. Kalong na do menchwa por ba ngia puli raglet nga puli college am ngalet puli as visual communication te hakata ka por bangilet puli college ngia don si parlok kan. Si parlok ki don mostly ki dei kini ki parlok ru ki dei ki brio ki badai na po ka film background film industry ki kemi pa ki badan hapo industry an olai. Te ki sai men sim si atri lang bet. Hakata ka por li brang puli da kumno hakashi tayo ngi hap sna bet lightly short films. Mod hakasi sa jan ngin hap pedi kita lightly short films. Man ka tayo. Te hadin dengila sna kita te ngi ong dengila pas nang ni te ngin ya poi bet ke mo ngi sna bet. Te hadin dalam ada tu ngila pas ngila poi lala ka jong ka kalan mo ngila ele ka ika klashim gumba lai saus nem sans nem tharai. Hadin dalam ada tu pada ngalale sogi wi kam. Dalam ada tu ya poi snai tai wi WhatsApp group. Itai WhatsApp group ba kerteng dream film. Dream film hakata em ngibu bet ki message ba ong ngile kata mo. Kadon bikin gajing ang Ngut. Te nakani pada ka lalong ko busambai mo ka mi pada kata kajing ya don kan ka idea ba tong nya le no kala don kalat kelenti bang nya sna te kani ka film kadai kumsi benta but southly ki short films mo kata kadon different directors na keleng te kadon different languages through te kadai mostly na po South, Malayalam, Tanglish but English but Tamil. But ka way pada ka Khasi ka tu ka pateng kan. Te ngiawan sna lang te ngia long yarap lang hi kan markeliang. Ngila tri stop mo ya kata. Tang bang ngila don hi tai jing mut ban ong ba to don bok. Tang bang iklam poi perkhat ba hadu kata ka cap pada banda sa Jied si sa kan. Por bang asyu i tai dor pada hapo social media. Ngasih ka kerteng kum tu ngala komen ba. Te hang kata kapor ngala thol message de baro. Ngalong ai kublei si bun mo. Namar banda perkhat si Shah ban ong ban siu ka pisah num la phi. Ban siu ka pisah ya ka ka bakila. Ai ken maki num la bat ban le amar wei num la hiru. Datre te kajing komen palat. Tang bala yo rung ha festival la komen. Dade bom job ne bom ei kam da kam eu than gen. Ya kata tang bala yo rung baki brio mendo kadai ba ya ka bagi sna dai kadai ban don something ka ba ki brio ki la ban pet long kom ta kan pet man ta subu kala rung ha festival ki brio ki yo ban pet ya ka film. Then now it's open to criticism dai te na kata ka ai pa dengan accept kum ki creators mo ba kat baki ayu ki pa ba long kom ta ngin hap improve nakamat nang ni siya ni daktin Khasi hi hoy hatap subtitle baro lai dablon ngilai dablon te tangkata ken but ki wei ki basha dien pade ningkong actually producer dai la ong ba ngi kwa ban release no ya kani ka film but ki wei kita ki laitali ban release no hakini ki OTT platforms kila idon ga jing ekran maki mo from the marketing side and all
tang bang ong inga sugar pat ngong ngapet namar kadai kasian ka beningkong bale bat kadai da ketien khasi bat ka ika story ru kadai shaphang jong ka culture tradition bat ka family jong u khasi tengah kwa ban ayu shahang ni ken long bakan sedang hi na thame hi ken te makiru kilas ngo thu te ki ailat ki ong hoi le ya chakaman te hoi tai ka jingrung jong lightly gini ki film jong eldahar ka jillam jong sangkirang khongwir ka pateng ba jong febar lingdo grey ngakum we ni ki nongsna film but we ni ki ba dan bentalang ka ni ka festival nga susorong nga sngo ba ki di ki film ba kila dan kata ka quality bi kila ban ya compete lang ba ki we ki film na kelangkari bawan banya compete ha ka spotering te nga kentu banang ni shkma dadon gumini ki festival nga kentu ki tiwi ki nongsna film ru ba ki day ban ki day ban Shang ban submit their films also and nga try ba de ka i begini lightly ki film ki Shah Jied nga try kan long ka I mean see mi ki filmmakers ru ka scope te ka don ben namar ba kai ka jingrung jo kini lightly ha kan ka festival ngam ong ba tang kan ka festival ba nga kwa ba kini ki lightly ki film ba ki de ban travel ki festival ru banong ka liang kamshna film te ka jila jungi ka lakiu da badan kum gini ki platform balong gini ki film festivals hadin badan kum gini ki filmmakers ki babenta na try ka don be ka scope ba kan grow kan ka industry jangi ka kubor bang adon namta ki bat ki nongsta film ka long ba kanu no project ba fishna long honest towards it but persyang sha ni barit phila ban persyang sha ni ki short films hadin sa berkhat feature but kai ba phi ka ba fidi long focus more when it comes to cinema nga try ka de script but kerki ban pandai be ka script long very important but yele ban ne thu ki khana na po ri le jong ba ki briu shabar ka jillaru kin tip shpang ka ri jong